khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka music video kaba ai kyrteng Wan Sha Nga yn sa pyllait paidbah ha ka 17 tarik mynta u bnai ha ka por janmiet ha YouTube channel Rocky Lan Laloo. Kane ka dei ka jingrwai kaba la shim na ka film barim Ani, ba la dei trai da u Bah Larry Suchiang, bad mynta pat la pynmih bad direct da u Bah Rocky Lan Laloo. Katba kiban shim bynta ki long u samla John Nongspung kum u Tyngshop, bad ka Mary Joyful Pariong kum ka Puron. Ka jingmut jong kane ka jingrwai Wan Sha Nga ka thew ba u shynrang u kwah beit ba kaba ïeit jong u ba kan don ha syndah, khnang ba un ym kynjah haba u don marwei. Ale wan sha nga, ngan kdup ïa phi. Kular ba la khlei, ngan ym pynsep ei. Khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei John Nongspung. Nga shong nga sah hapoh Laitluh, kaba don sha Umsning. Nga dei u Tyngshop uba la shim bynta ha kane ka music video Wan Sha Nga. Ka jingpoi jong nga ban act sha kane ka music video ka long ba nga don ka jingithuh bad i Mary, i ba dei i ba shim bynta ha kane ka music video hi. Te nga ïakynduh ïa i, te ngi ïa poi shongkai tu, te i ong ïa nga ba don kawei ka music video ba i kwah ban shoot. Ka dei lyngba jong u Rocky Laloo kan. Te dang ngi la ïakren pat de kumtu, te nga ong to ka long hi, sngewtynnat hi ban shim bynta mo kata music video. Bad ynda i la pynsngap nga ka jingrwai ruh ka long sngewtynnat hi, ka long nga sngew biang kein ban shoot ïa ka music video. Ka shim por ban shoot ïa kane ar sngi. Namar ha ka sngi ba nyngkong nga kynmaw ba ngi la ïa buh por mynstep kumto 8 baje ngi dei ban poi. Te ngi la ïa poi hi kumto 8 baje, phra shiteng ïa kumto. Hynrei ka sniew bok noh ha katu ka sngi, ha ka sngi nyngkong. Ka jia ba kum tynrah noh ka kali mo kaba shong ma ngi, ka kum tynrah noh ïa kali kaba ïa bud lang kumto hi. Te ngi la ïa slem noh ka por hangto, ngi la leit karkhana ïa ban phah check te ka kali. Te ka shim noh ïa ka por haduh dang am bakla haduh 1 baje 2 baje shiteng sngi ei. Te ka la shim por ngi te ngim lah shuh ban pyndep ïa kata ka sngi. Te la kata ruh ngi khlem shong hi, ngi la ïa leit beit ban sha ka location ba ngi la buh ban shoot. Te ngi la ïa leit beit hi kumto. Tang ba ngi khlem lah shuh ban pyndep ha kata ka sngi, ha ka sngi ba nyngkong. Te ngi hap leit biang noh ha kawei ka sngi pat de ka ban pyndep kane music. Ka jaka ka dei hi tang sha thaiñ Sohra, bad ka sngi ba nyngkong kaba ngi leit, ngi leit hapoh thaiñ Sohra. Te ha ka sngi ba ar pat de kaba ngi leit ban shoot ka dei shapoh Daithlem. Bad ha ka sngi ba ar baroh shi sngi ngi la ïa shim ïa ka por hi ban shoot tang ha Daithlem hi. I Mary Pariong, ha ka jingshim jong nga, i dei iba nga sngewtynnat, nga sngewtynnat bha. Sngewtynnat ha por ba leit shoot ruh kumto ngi sngewtynnat, ngi ïa long paralok, ngi ïa long, i long close kumto kan, long sngewtynnat ban shoot lang bad i. Ha ka acting i biang hi, ngam ong ba im biang, hynrei i biang, don hi ka sap. Hooid, ngi la dep ban, ngi la shu dep hi ban shi bnai mynta dang shu dep ban pynlait ïa ka jingrwai baroh, kaba la shoot bad direct da i Bah Kevin Kharmalki. Te sa mynta don sa kane kawei ba la shoot da i Bah Rocky Lan Laloo. Te ha ka jingshem jong nga ka don hi la ka jong ka jong ka bynta mo. Ha ka Paru ngi don la ka jong hi ka bynta. Bad ha kane Wan Sha Nga ruh don la ka jong hi ka bynta. Kular ba la khlei, ngan ym pynsep ei. Dei tang ma phi kan ïeit marwei ba pynkmen. Mynsiem jong nga, nga la ai. Ïa kane ka jingrwai Wan Sha Nga ka dei ka jingrwai khyndiat mo, ban ym klet. Nga kwah ban ai ka jingkhublei ïa i Larry Suchiang namar dei lyngba jong i ba i ai ïa ngi kane ka jingrwai Wan Sha Nga kaba dei na ka film Annie. Te i la ai ïa ngi ban shoot cover ïa kane ka jingrwai Wan Sha Nga. Ka dei ka jingrwai kaba la rwai da i Bah Donbok Marbaniang. Kane ka jingrwai Wan Sha Nga ka dei ka jingrwai ka thew ïa ka jingïeit shi samla hi. Ka dei ka jingïeit shi samla hi kaba u shynrang u pynpaw ïa ka jingïeit ha ka kynthei. Namar ba um lah ban im khlem ka samla jong u. Te u pynpaw ha kane ka jingrwai. Ka don kawei ka line mo na kane ka jingrwai Wan Sha Nga kaba ong, marwei hangne nga sngew bynjah ban don bad phi ba ïeit nga kwah. Te kumta hi kumba u pynpaw ha kane ka jingrwai ba u sngew bynjah lada ym don kaba ïeit hajan. U kwah ba kaba ïeit kan don ha syndah jong u. Bad kumba ngi hi ki shynrang mo ngi pynpaw ïa ka jingïeit ha ka kynthei ba shisien ba ngi la ïeit ngi aiti lut, ngi aiti lut naduh ka mynsiem bad ngi ïeit hok ïa ka. Bad kum ka jingrwai hi ka pynpaw ba ka jingïeit kaba u ai ha ka kynthei u la rai naduh ka dohnud ba un ïai ïeit ïa ka baroh shirta. Ka jingïeit. Ale wan sha nga ngan kdup ïa phi. Kular ba la khlei. Ha ka jingim jong nga, nga la shem hi kum kane ka jingrwai mo ba nga ïoh mad ïa kawei ka kynthei. Kata dei ha ki por ba nga dang khynnah mynshuwa, nga dang samla. Te nga don hi kawei ka kynthei ba nga ïoh mad. Bad haduh ba ngan da ïoh hi, kaei kaba nga thrang ngai. Nga ïa ïeit hi ïa ka haduh mynta. Kumta kan shisien ba ngi don ka jingïeit. Te dei khamtam mo kum ngin thew ba ïa ka jingïeit samla kaba ïadei bad kane ka jingrwai. Shisien ba ngi la ïeit, ngi la theh lut hi, ka mut ngi dei ban pynneh, ban pynsah ïa kata ka jingïeit. Haduh ba kut kan kumba ngi la rai ba ngan ïeit ïa phi baroh shirta ka jingim jong nga, ka mut ngi dei ban bat ïa kata ka kular kan, kumba phi la kular ngi dei ban bat ïa kata, bad ngi dei ban ïeit hok bad haduh shirta kan. Namar bun sien nga ïohi ba ym ong tang ïa shynrang ne kynthei, hynrei bun sien ngi pynkut noh ïa ka tang shiteng por te. Nyngkong ngi kular por ba ngi pynpaw ïa ka jingïeit, por ba ngi kylli nyngkong, ngi ong ba ngi ïeit hok mo, nga kwah ban ïeit ïa phi baroh shirta jingim jong nga. Hynrei tang shiteng por ki la pynkut noh ïa ka jingïeit, kim ïai neh te. Te kata kan long ka liang jong nga ba lada dei shynrang ne kynthei, ka mut ngi dei ban bat skhem ïa kata ka kular ba ngi dei ban ïeit baroh shirta. Ïa kane ka jingrwai Wan Sha Nga music video ngin sa pyllait ha ka 17 tarik jong mynta u bnai, ha ka YouTube channel ba la ai kyrteng Rocky Land Laloo. Ba nga la don bynta naduh u snem 2011. 2011. Ha kaba ngi la shoot nyngkong ka dei ka film Nga Lap Ïa Phi. Nga shim bynta ha ka film. Ngi pyllait ha u snem 2012. Te hadien nangto nga ïoh biang ïa kawei ka bynta, ka film ban shim ïa ka bynta ha ka film Jeff ha u snem 2015. Hadien nangto nga don sa kawei ka film ha u 2018 pat ngi shoot. Ha kata ka dei ka Kaei Ka Jingïeit, ka film Kaei Ka Jingïeit kaban sa release mynta pat. Phi ïa kumwei hangne, Kaei Ka Jingïeit? Ha Kaei Ka Jingïeit ka dei nga shim ïa ka main role kum Tynshop. Ngi don lang bad, ha kane ka film Kaei Ka Jingïeit, ngi don lang bad u Larry Suchiang hi. Na ka liang jong nga ka jingkyrpad ka long ba kumba man la ka por ngi mo ngi la ju ïai ban ba sngewbha ban ïai kyrshan ïa ngi, kat kaba ngi la pynmih sngewbha ban kyrshan ïa ngi, ta kaba phin like, subscribe bad comment ruh ha kajuh ka por. Khnang ba kaei kaei kaba phi don phin ïoh ban pynpaw, ngi ruh ngin ïoh ban ïohi. Lada dei lehse kaba bha lane kaba lait ruh, khnang ba ngi ruh na ka liang jong ngi ngin ïoh ban pynbeit. Te kumta hi, ngi donkam ïa ka jingkyrshan jong phi na ka por sha ka por hi, khnang ba phin kyrshan, da ka jingkyrshan jong phi ngin nang ïoh mynsiem, ngin nang ïoh ban, kumta ba ngin nang lah ban ïaid shakhmat kein. Sep ei. Dei tang ma phi kan ïeit marwei ba pynkmen. Mynsiem jong nga, nga la. Khublei ïa phi baroh, nga dei i Mary Pariong, iba nga ak kum i puron ha kane ka album music video kaba ai kyrteng Wan Sha Nga. Ïa kane ka jingrwai yn pynlait ha ka 17 tarik mynta u bnai ha ka por 7 baje janmiet ha ka channel jong i Bah Rokilan Laloo. Nga poi ban shim bynta ha kane ka jingrwai lyngba ka jingkhot jong i Bah Rokilan Laloo. Te nga sa poi ban shim bynta ha kane ka jingrwai. Ka jingïapher ka long ba ha ka Er Pyngngad ka long ka dang dei ka sien kaba nyngkong, ka dang long ba nga dang lehraiñ, ngam pat da long experience bha. Te ha kane ka music video ba mynta Wan Sha Nga, te nga la kham long biang hi khyndiat. Nga la kham long sngewtynnat ha kane ka jingrwai Wan Sha Nga. I actor te i best palat, ka jinglong ruh ba jai jai, u briew ruh u long ba handsome, te nga sngewtynnat palat ban treikam bad i John. Bad nga dang kwah biang shane shakhmat ba ngan treikam lang biang bad i. Ka jingmut jong kane ka jingrwai ka long ba u shynrang u long kynjah marwei, te u khot ïa ka ba ïeit ban wan ha syndah jong u. Na ka liang jong phi pat phi lap ne em ba u shynrang haba u ïeit u kwah ne em ban shong ha syndah bad phi ha jinglap ka jong phi? Ha ka jingim jong nga, nga lap shisha hooid u shynrang u kwah ban don ha syndah jong nga, bad nga ruh nga kwah ban don ha syndah jong u. Lada u shynrang u ïeit shisha ïa nga, nga lap ba nga ruh nga long ïeit ha ïa u bad nga long burom bha ïa u. Bad ki jingsniew ei baroh ruh ki lait lada u shynrang u ïeit bha ïa ka kynthei. Nga kyrpad ïa phi baroh ki paidbah ba phin ai lem ka jingkyrshan kaba pura da kaba phin like, share and subscribe. Wan sha nga. Ale wan sha nga, ngan kdup ïa phi. Kular ba la khlei, ngan ym pynsep ei. Dei tang ma phi kan ïeit marwei ba pynkmen. Mynsiem jong